Kublay pibaro baped lang ya kanika video. Kumba pilatib bangi yakhi yaka jingpen bed jong kasnam haka kampulen. Bat ngila led haki department haki office bat ngila kendo yaki secretary bapher. Ngila airu ki sithi ki kon reng impat yo jubab. Bat ngila ongru ha kane ki sngi baladeb damyo yaka jubab ngin lecha kot. Dia ki kajing rai jong ki samla ngakwa ban pentep api mentagas ngi bangi madlen no syakot ngila lab ya lawyer ban pen file no ya kaneka petition syakot bat kaneka video ru ngishna khnang da kajing penbet jong ki samla baro de ki samla ki bakwa ban shna ya kaneka video namar ki ong ba ki kwa ban don bentalang ha kaneka jing yakhi namar kaneka ding jing yakhi ka dei jong ki samla gidai tang jong ki samla kadai ka jing yakhi ka bakhot ka basuba bat kumtahi ba shwa bangin let chokot no ngin kendo biang sasisian yakitu ki bala kerpat baki kwa ban IT ban dan ringkat lang hakaneka jing yakhi yang aku pentep ya katarik kan dai shipau tarik how Friday shipau bejemen step hang ni ha additional dia kat bakwa ban don bentalang ki kemi ki kpa ki samla baro ki kila ban wan chakmat bangin ailang ka signature hakaneka petition ngin yo ban dan bentalam dia kendiat kini ki samla ru ki kwa ban ongai issue halor kane te haka leputerik ru ngila deban summit ya ka representation hai chief secretary chungka home police department te haka tu ka representation kiladon gatu kaningot ki samla ki balada ban signature tu man sign te ngakar nakaliang chunga ngakar par red lang baro ki samla ki ba thmu ban thap ki kam kat ki ba poi ki bana sacngai ki bana chanru haka ka shipu tarik ngomha ban wan ban emirin ti lang namar bangin yo ban yaj bet kam ngakar par red ba ngomha ban wan khnang hak shipu tarik namar kani kala dai kisi ka balasi bangin khot kumakinika media tangatahi kani kadai tang ka jingi khi tang kani kadai tang ka jingi khi jongi para samla ni khot ni weri ki para samla banajan banajingai banyawan khnang haka shipo tarik sni Friday ka kapor kadai shipo beje bat kani kadai kamdai bangi kadai benta baki kino ki seng kino ki party ban long ba Christian ini kadai tang ba ngi no sinyang bangi discuss bati ni sehi para ki samla ya ka kita ka bangi lek sepokot daga data daw ngi khot ki para samla ka spotarik panyawan khanang hakne ka sekretariat additional bangi kenduk khanang kroi hata baring sa jar bawa banok sinyang sa no sinyang tangkane kublai sibon